Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka bynta ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long, aïu ka Baibl ka batai shaphang ka jingim u briew? Haba ngi pule ha ka Baibl ngi shem katto katne kiba ka ktien jong U Blei ka batai shaphang ka jingim jong u briew. Bad lyngba kane ka jingbatai jong ka ktien U Blei ngi sngewthuh ba ka jingim jong u briew ka long kaba lyngkot haduh katta katta. To ngin ïa peit mynta kumno ka ktien jong U Blei ka batai shaphang ka jingim jong u briew. Kaba nyngkong, ka Baibl ka batai ba ka jingim jong u briew ka long kum u lyoh. Ngan pule na ka shithi u Jakob, ka lynnong ba 4, dkhot 14, ka ong kumne: Hynrei haba phim tip ïa kaei kaban jia ha kaba lashai, kaba kumno kata ka jingim jong phi? Namar ka long u lyoh uba mih paw ïa tang shibit, bad kumta te u da jah noh jar. Hangne ngi ïohi ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingim ka jong u briew ka long kum u lyoh. Lada phi peit sha suiñ bneng ha ka por mynsngi phin ïohi ïa u lyoh ha ki dur kiba pher bapher ba u don ha katei ka jaka. Pynban lada phi peit sa shiphang uto ujuh u lyoh, un ym don shuh ha kato ka jaka, u la jah noh. Kumta ruh ka long ka jingim ka jong u briew. Bunsien ngi ju ïohsngew haba ki briew ki ïap kyndit, ki briew ki ju ïathuh khana ba, o, mynnin nga dang ïakynduh ïa i, ne mynne nga dang ïashongkai lane nga dang ïadih sha bad i. Bad kumta ter ter, hynrei mynta i la da ïap noh lane i la da khlad noh. Kata ka dei kaba ngi ju ïohsngew. Dei namar kata ka daw u Jakob u ong ba ka jingim jong u briew ka long kum u lyoh. Kaba ar, ka Baibl ka batai ba ka jingim jong u briew ka long kum ka syrngiew. Ka syrngiew kam ju neh hajuh. Haba ka sngi ka kynriah, ka syrngiew ruh ka kynriah. Shiphang ka phai shawei, bad shiphang ka la phai shawei pat, bad haba ka jingdum ka wan, ka syrngiew ka shu jah la ka jah noh. Kumta ruh ka long ka jingim ka jong u briew ha kane ka pyrthei. Ngim lah ban sngewthikna ha kano ma kano ka por ngi lah ïa kaban leit noh. Na ka kitab u Job ka lynnong ba 14 dkhot kaba 2, ngi ïohi ka ktien jong U Blei ka batai, ka ong ba ka jingim jong u briew ka long kum ka syrngiew. To ngan pule, ka ong kumne: U briew uba la kha na ka briew u long uba khyndiat ki sngi bad uba dap da ki jingjynjar. U wan mih noh kum u syntiew, te la ot noh ïa u, u phet noh kum ka syrngiew ruh bad um neh. Kata ka dei ka jingim ka jong u briew, u long kum ka syrngiew. Kumba nga la batai ïa phi, ka syrngiew kam ju neh hajuh. Ka syrngiew ynda ka jingdum ka wan, ka jah la ka jah noh. Kumta ruh ka long ka jingim ka jong u briew ha kane ka pyrthei. Kaba lai, ka ktien jong U Blei ka batai ba ka jingim jong u briew ka long tang kum ka tdem. Kitab Salm 102 dkhot ba 3 ka ong: Namar ki sngi jong nga ki duh noh kum ka tdem, bad ki shyieng jong nga ki la ing kum ka tyllaw ding. Haba phi sliew ding, phin ïohi ïa ka tdem ba ka mih bad ka kiew shajrong, hynrei tang shiphang haba ym don dieng shuh, kato ka tdem ka shu jah la ka jah noh. Ka jingim jong u briew ruh ka long kumta, katba dang biang, katba dang dei ka por ban kiew, ka kiew rasong. Hynrei ynda haba uta uba bat ïa ka mynsiem jong ngi u la pyllait noh, ka jingim jong ngi kan shu jah noh kum ka tdem, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba saw bad kaba khatduh, ka Baibl ka batai ba ka jingim jong u briew ka long kum u syntiew bad u phlang. Lada ngi peit shaphang u syntiew bad u phlang, ngi shem ba u syntiew u lah ban itynnad katno katno, hynrei un ym sah kumjuh. Bunsien lada phin peit ïa u syntiew phin shem ba mynstep u dang phuh itynnad bha, hynrei ynda shiteng sngi lane janmiet phin shem ba u la da jlop noh, ba kata ka jingitynnad ka jah noh. Kumta ruh long ka jingim jong u briew. U phlang ruh u long kumta hi, shipor ngi dang ïohi ka jingjyrngam jong u, hynrei katto katne por pat ngin shem ba u la ïap stai. Kata ka long kaei kaba ngi ïohi. Ka jingim jong u briew ruh la ong ba ka long kumta. Shipor ngi dang ïohi ïa ka jingi-um, ka jingijyrngam, ka jingitynnad. Hynrei tang katto katne por ka la shu jah lane ka la shu ïap stai noh. Ngan pule na ka Salm 103 dkhot 15, 16 ka ong kumne. Ki sngi u briew ki long kum u phlang bad kum u syntiew ha lum. Kumta u phuh, naba ka lyer ka ïaid halor jong u te um don shuh, bad ka jaka jong u kam ithuh ïa u. Shuh shuh na ka shithi nyngkong jong u Petros lynnong nyngkong dkhot 24 ka ong, naba ka doh baroh ka long kum u phlang bad ka burom jong ka baroh kum u syntiew phlang. Uta u phlang u ïap ryngkhiang, bad uta u syntiew jong u u hap noh. Kata ka long kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka batai shaphang ka jingim ka jong u briew. U long ruh kum uta u syntiew bad u phlang. Mynstep ngi dang lah ban ïohi ïa ka jingitynnad ha ka janmiet, ngim lah shuh ban ïohi ïa ka dur ba itynnad. U la kylla rong, u la lip rong noh bad u la ïap noh. Dang ha kine ki sngi ngi dang pule lyngba ki khubor, ngi dang ïohi ïa kita ki khubor bad kita ki jingjia kiba dang shu jia shen. Khamtam eh ïa ka jingjia kaba la pynkhih pyrthei ïa ka jylla Meghalaya bad ïa ka ri India baroh kawei. Bad kata ka long shaphang uwei u briew katba u dang don ha kata ka jingwan kai sngewbha shi tnga lane kata ka honeymoon, ban wan kai nangtei na ri thor sha kane ka jylla jong ngi. Pynban u la shah pynïap noh ha la ka jong ka lok ka jong u da kata ka jingsylla ba kita kiwei pat ki briew kaba ka lok ka jong u ka la ïasylla ban pynïap noh ïa u. Nangta ngi ïohi shuh shuh ïa ka khubor mynnin ka sngi kumno ba ka aeroplane kynsan kynsan ka la pynthei katba ka dang don ha kata ka jingthmu ban leit nangne napoh ri India shapoh London. Kynsan kynsan ka la pynthei, kumta baroh, la jan baroh kita ki passenger kiba don ha kata ka aeroplane ki la ïap lut. Khlem poi pyrkhat, kyndit kynsan ki briew ki la shu ïap la ka ïap noh. Bad dang don sa kiwei pat ruh ki jingjia kiba ngi lah ban ïohi ïa kata ka jingïap kaba kyndit kyndit jong ki briew ha ka por kaba ki khlem poi pyrkhat. Ka jingïap ka wan, bad kumta la rong noh ïa ki. Don ki briew ki mih na ïing tang da ki minit ki ïakynduh noh ïa ka jingïap. Don kiba mih na ïing ban leit jingleit tang da ki kynta ki ïap noh. Kata dei ka jingim ka jong u briew kaba ngim lah satia ban batai. Ngim lah ban tip kaei kaban jia ha khmat jong ngi, kaei kaban jia shibit, kaei kaban jia lashai. Ha kano ka por ma kano ka por ngi lah ban leit noh na kane ka pyrthei. Kata dei ka jingim ka jong u briew. Kumta haba ngi ïohi ïa kine kiei kiei baroh, ngi donkam ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Ngim lah satia ban shu kheiñ dep kumto, hynrei ngi hap ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Lada jia ba ngi khlad kyndit na kane ka pyrthei, shaei ngin leit? Shaei ngin leit? Namar ba ka jingim ka jong u briew kam kut satia tang ha kane ka pyrthei. Ka dang don ka jaka kaba u briew u hap ban pynlut ïa kata ka bymjukut ka jong u, la ka long sha bneng ne sha dujok. Kumta lada u briew u ïap kyndit kyndit khlem da pynkhreh ïa la ka jong ka jingim, lada u ïap kyndit khlem artatien, un poi sha kata ka dujok ding, kaba long kata ka jaka jong ka jingpynkordit ïa kita ki briew kiba pop, ïa kita ki briew kibym treh ban kylla bamut bad ban pdiang ïa U Trai Jisu. Hynrei lada u briew u la pynkhreh ïa lade, lada u la ngeit, u la pdiang ïa U Jisu, lada u khlad noh kyndit na kane ka pyrthei, un poi sha kata ka jaka kaba U Jisu u la pynkhreh, kaba long ka bneng, ka jaka jong ka jingsuk bad ka jingkmen bymjukut. Ka Baibl ka ong na ka shithi sha ki nong Hebru lynnong 9 dkhot 27, ka ong, te kumba la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kata ka wan ka jingbishar. Bun sien ngi ju ïohsngew ki ong, oh, khuslai la ïoh ïa ka jingim, im shisien, ïap shisien. Hynrei nga ong ïa phi, hooid, u briew u lah ban ïap shisien, tang shisien. Hynrei kam kut pat tang ha kata ka jingïap. Ka dang don sa kawei pat kaba u briew u hap ban ïakynduh, bad kata ka long ka jingbishar kaba khadduh jong U Blei. Bad kumta lada u briew u ïap khlem pat pynkhreh, khlem pat pdiang ïa U Jisu, direct un poi sha ka dujok ding, ka jaka jong ka jingkordit junom la junom. Hynrei lada u la kylla bamut, u la ngeit, u la pdiang ïa U Jisu, lada u khlad noh ha kano ma kano ka por, khlem artatien un poi sha bneng kaba long ka jaka jong ka jingsuk bad ka jingkmen. Kumta ban pynkut noh ïa kane ka jingïasyllok, ka jingkyntu jong nga ka long, to ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim da kaba ngeit bad pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. Bad to U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Amen.